Phi la don jingmut ne em ban ïoh khyllung? Kine ki dei ki saw tylli ki mat ba donkam ba ngin tip. Sdang ïa ki folic acid tablets jong phi, leit ban vaccinated pyrshah ïa ka rubella, sangeh noh ïa ki jingmlien ban dih kiad bad smoking, sdang noh ïa ka balanced diet at least shi bnai ei ei shuwa ban ïoh khun, bad check ïa ki blood sugar level, thyroid status bad ka hemoglobin timing jong phi baroh arngut shi lok. Ka long ka jingmyntoi kaba khraw na ka bynta ki bor pynïaid skul ka Nongtluh Higher Secondary School D1, khamtam ïa ki khynnah skul. Hadien ba kane ka skul ka la ïoh ban pdiang ïa ka madan ïalehkai basketball kumjuh ka madan ban pyndonkam ha kaba ïeng assembly ha shuwa ban long skul mynstep. Ïa kine ki lad jingïarap ki ban pynmyntoi kane ka skul kaba la rim tam ha ka thaiñ Nongtluh. Na ka bynta ka madan basketball la mang lyngba ka skim CMSDF ha ka jinglut kaba 5 lak tyngka. La plie pyrda ïa kane ka madan ïalehkai basketball da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem kum u kongsan. Ha ka jingdon ryngkat u Bah H Syiem, Principal ka skul, Bah B Tymong, Rangbah Shnong, ki bor pynïaid skul bad kiwei kiwei. Haba kren kum u kongsan u Bah Mayralborn Syiem u la pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw ban ïadon lang bad ki bor pynïaid skul ka Nongtluh Higher Secondary School, kiba da ka jingkmen ki la ïoh ban pdiang ïa kane ka madan ïalehkai basketball. U la ong ruh ba kum kawei na ki shlem ai jingnang jingstad kaba la rim tam ha ka Raid Nongtluh, ka la dei hok shisha ban ïoh ïa kum kine ki lad jingïarap. Shuh shuh u la ai ka jingkitbok kitrwiang ïa ki bor pynïaid skul ba kin nang lah ban trei shitom bad ban kyntiew ka pule puthi ha kane ka thaiñ. Bad ba kan long ruh ka jingmyntoi ki khynnah ha ka liang ki kam ïalehkai bad kumjuh ruh ha ka jingpule ki kot, khnang ba ki khynnah kin lah ban kiew sha ki kyrdan kiba kham shalor. Na ka liang ki bor pynïaid skul kum ka jingai mynsiem ïa ki samla pule kiba la pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC, ki la pynkup burom ïa ki da ka jingangnud ba kin nang ïai phyrnai ha ki kyrdan pule bad ka jingim kaban sa wan. Ym tang ban ïalehkai basketball, hynrei kan long ruh ka assembly area ban lait na ka jingktieh ha ka por slap por lyiur, ba kan pynsuk ïa ki khynnah skul kiba ïeit ki jong ngi na ka bynta ki gathering kiba pher bapher kiba don hapoh jong kane ka skul. Kum u nongmihkhmat jong phi, ha ki jingpyrshang na kawei ka por sha kawei pat ban pashat ïa ki jingïarap na ka bynta ki jingdonkam, la ka dei ha ka skul, la ka dei ha ki shnong, la ka dei ha ki balang, la ka dei ki group, ki SHG, ki cooperative society bapher bapher. Ngi ïaleh katba lah ban peit ban khmih ba kine ki lad jingïarap kin poi sha ki paidbah ba ïeit ki jong ngi. Ki jingduna ki don shibun ban pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam, hynrei katba lah na ka snem sha ka snem ngi ïaleh katba lah ban pyntyllun ïa kine ki jingïarap ïa ki skul kiba pher kiba pher.